Hato pisngo baka jingim jang pi kalong ka kamen ne ka bada barbor tang ka jing kuslai bat ka jing bom hun. Namar lada pisngo ba pida barbor tang ka jing kuslai bat ka jing bom hun. Te parlok kani ka khana ka de karpang na ka banta jong pi. Te sisien la don ka wai ka ting am ka bas ngosi bat ka ba kuslai bahai la ka jong ka jing im. Bat ka ju knyum barbor halade man la ka po. Bat khnang man yo jing tengan kala lej kendo khnang yo ta wai uriu start ubla bana keleng. Baula bana jing tengen ni kinu ki badan hap deng jing kuslai. Balanda kala poi kata ka jaka kala pen pa ho ui ke jing e jongka. Pat kala ong ru bakam kemen ne snutana ila ka jong ka jing im ka bakadan. Namar ba kadan ni ka rong ka bayong pat haba ki briu ki tang shui iya ka ki be ba ki kawang ya ka da umau. Namar ki isi kata ka rong ka bayong ngau ka badan hakamet ka jongka. Bat kala ong ru ba judan ba ajing bam ya ka bat kala pen pa ru ba kala khamla ka jingya banya kum kani ka jing im. Habayo sngaw ka tau riu start bladap ka jing isen ai. Bat ka jing sngolam na ka banta jongka. Bat ulong haka bakam day ban knyum ya ka ka bau bleu la thau ya ka. Hende kata ka ting apat kam pen snap setia kata bat kala yai beteng ban ut bat knyum ba kata ka jing im ka jongka. Kumta khaddu e utau riu start ulong haka wat khuslai. Nganyarap ya pi to ong ka ka ba pi kwa. Badhaka jing kemen kata katinga palaong. Ko kan rahat nga kwa banlong kum karadha ka badli ka babhabriu bat ka baitanan. Baru tau riu star ulong to menyarap ya pi penlong kum kata karadha ka badli. Tangba shuai kata nga kwa pinlej sya kata ka radha ban keli la ka kemen em ka jing em jongka. Kumta kata katinga kala lej her sya kata ka jaka badan kata karadha ka badli. Balanda kala syam nya ka kala lap ya ka hakapor padang sum ha Balanda kala poi hajan kala ong. Kajing bahabriu ba kajing li jong pi te la palat mo. Bat nga tharai pi de ke sim ka ba kementam kan ka perthai. Hendai kata ka radha kajing diaw kala jubab ko parlok. Kidon shibun ki sim ki badan ya ka rong ka ba kham itana su ban ya ka jonga. Ngaling adon betang ka we ka bali sada ka ba mi dei hiru ka rong. Bat kala ong susu ngatharai ka parot kadi ka sim ka bakham kementam han ka perthai namar ka don bun teli hirong hakamet ka jongka. Habayo sngowe kata ka ting ap kala herno nang ta bar kala let shabadon kata ka parot. Badanda kala poi kala ong kata ka parot. Parolok ka jingit nar kitu ki ar lai rong ki badan ka met jong pi te ngatharai pi de ka sim ka kementam ha perthai. Hendrai haka jingkhia ka men sim kata ka parot kala jubab. Em pi parolok ngam kemen setia ka jing im jonga. Namar dailing ba kini ki rong ki babun ki badan hakamet jonga ken baki briu ki sabe bat ki sakem bat ki set yang aru hakaru. Takadaw nga syep ting ba namar ki babun ki palok jongaru kila sya set haru. Bat kalau ongru nga tharai ka pikok ka di ka sim ka kementam hakani ka perthai. Lani uklow di usim ubak kementam hakani ka perthai namar uru ukam thaba bat ukam bun ki rong shibun sya banyanga. Habayo sngow ya kata ting ap kala lengo bat kala herno nang taban led syabadan utau klow. Bat hadin bun kenta jonga jingwa jongka kala lap ya ka jaka badan utau klow bat kala syamyo utau klow hazu. Bat habakayo iru ba ki babun ki briu ki yalom ban jingok kai ban shondor ya utau klow. Kumta hadin katukan ni por anda kita ki briu ki led no kata ting ap kala led hajan kata badan utau klow. Bat kala ong hau ko parlok kajing thaba bat kajing bhabriu kajong pite bomla asu mo ban batai hadu bada ki spa angot ki briu ki wan man jengok ka ya pi henre kum yanga da ki yo i ki be ki kawang no ma ngatharai pindai ka sim ka bakamen tam hakani ka pertai henre kajing diaw ba kajing khia man sim tau kulo la jubab ngaru men shuang amut bangandai ka sim ka bakamen tam ha pertai Henry di namar gini ki rong ki bathaba bat ki babun jaj hakamet ke jonga ken baki briu ki sakem bat ki set yang aru hang ni hazu. Bat haba ki put ki snare jonga ban shina jing shina ka no ka met jonga ka pang bat ka thar. Bat susu ulo ongro paralok. Ngam kemen yang ni jing im jonga. Bat ula beteng tu ka ong ba maju mudur bat ngaperkhat bet ba se ka sim ka ba kementam ma perthai kan dai ma phi ken ka teng ap. Namar umdan baset ya pi bat piyo ban her la dot kat shabaman. Bat ngaru lese dang along ko ma pi ngan yo ban her na kawai ka jakash kawai pat. Habayo sngawi kata ka jubab
kata ka tengap kala lengok pada kasin ke banding kong ka jing jong ka kamen sim juga kala dapat ka jing kemen bat ka jing sengungu bat kala ai ngu yo blay baka day ka tengap anda kala lech pai shau tau real start kala ong ko kan rat ngam kwa shu ba pin penlong yang aku manoru bat nga hon yak ka bangalong bat nga kemen bangalong ru ka tengap ti parlok ling bakani ka khana ka balengkot ngiru lesi ngila bandon kata ka jing diaw bat ka jing khuslai ha ka jing jongi namar bun sin ngiju yenu jor bha bat ki wai ka ba panlong pat yangi bangin khnyum halade namar haba ngi yenu jor palat bun sin ngin lab bet bakin dan bet kita ki bro ki ba kham le ki ba kham bha bro ki ba kham ruspa ki ba kham klan ki ba kham jrong bat ki ba kham kemen ban yangi bat haba ngi kita ki baro bun sin ngi diaw bat ngi kwa ban long lang kum maki Henry ngem tepat ba makiru kidan lagi jong kijing parlok to tip ba lada phi nu jor than be tangbat ka jing jong ki weipan phinum yo ke ka bau bleu lo khu ka jing jong phi Henry pin sa yo be tang ka jing duna ka jing jong phi bat phinum hon kumta ko parlok dingba ini ki khana persang barbor ban hon mat ngoi ke ka bau bleu lo thau bat ai ha ka jing jong phi hang ta pin sa syam bat phin long u la ne kabrio ka bak kementam